Nga don shisha, nga dei u Bah Wanborlang Nongrum na Hima Sohra. Kane ka dei ka kyrwoh khubor kaba la pynmih bad ba la thoh da u Bah Saiñkupa Nongtraw hapoh ka Facebook page jong u, uba dei ruh ha kajuh ka por u General Secretary jong ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, lane kata ka seng kaba la shah kheiñ be-aiñ ha ka sorkar jylla bad kumjuh ruh ha ka sorkar India. Halor shibun ki kynrum kynram kiba la mih ha kine ki por ki sngi ba la dep, na ka liang jong u Bah Saiñkupa Nongtraw, uba dei u General Secretary jong kane ka seng HNLC, uba dang bat haduh mynta ïa ka kam General Secretary jong ka HNLC, ha ka kyrwoh khubor kaba u la pynmih hapoh ka Facebook page jong u, da kaba ong kumne: Ki kylli ïa nga, la nga don shisha ne em ka jinglong briew? Nga don shisha bad nga don ban ïaleh pyrshah. Nga dei u Bah Saiñkupa Nongtraw, Watborlang Nongrum na ka Hima Sohra Khlieh Shnong. Nga dei u Hynñiewtrep uba kren beit daiñ daiñ ban ïakhun ïa ka jingshisha bad ka hok na ka bynta ki briew jong nga bad jong ka jaitbynriew. Phi lah ban khot ïa nga katba phi mon, hynrei ha kaba kut phin hap ban dih ïa ka syrwa kaba phi shet ma phi hi. Pynkut katei ka kyrwoh ba la phah da u Bah Saiñkupa Nongtraw. Baroh shi kato ym ju don ba tip ïa u Bah Saiñkupa Nongtraw lane ïa ka kyrteng trai jong u. Hynrei une u riewsatar uba dei na ka seng HNLC mynta u la thad madan ïa ka kyrteng kaba shisha jong u bad kumjuh ruh ïa ka shnong bad ka jaka sah kaba u shong u sah.